Ka jingpule na ka kitab Jingstad ka lynnong kaba 7, ka dkhot 7 haduh 14. Kumta nga la duwai, bad nga la ïoh jingshemphang, nga la kyrpad kyrpon ïa U Blei, bad U Mynsiem ka jingstad u la wan ha nga. Nga la jied ïa ka ban ïa ki bor synshar bad ki khet, bad ngam kheiñ dor ïa ka spah haba ïanujor bad ka. Lymne ngam pynsyriem ïa ka bad uno uno u maw kordor. Namar ha khmat jong ka baroh ka ksiar ka long tang kat shi troh u shyiap, wat ka rupa ruh ka long tang kum ka ktieh ha khmat jong ka. Nga la ïeit ïa ka kham palat ban ïa ka jingkoit jingkhiah bad ka jingbhabriew, ban ïa ka jingshai ruh dang lah ma ka. Namar ka phyrnai khlem kut. Ryngkat bad ka nga la ïoh ruh baroh kiwei kiwei ki jingbha ha ki kti jong ka, don ka spah bym lah kheiñ. Te nga la shad kmen ha ki baroh, namar dei ka jingstad ba pynïoh ïa ki, hynrei nga khlem tip ba ka dei ka kmie jong ki. Kaba nga la ïoh nong khlem khwan myntoi, nga ai lem khlem pynlut, ngam buhrieh ïa ka spah jong ka. Ka long ka jingkynshew kaban ym lut lano lano ïa ki briew. Kiba ïoh ïa ka ki long ki lok U Blei, uba sngewbha ba ki la pynmyntoi da ki jinghikai na ka. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 40, ka dkhot 2 haduh 3, 9 haduh 10 bad 16. U la sei ïa nga na ka liewlep ka jingjot, bad na ka ahor ktieh ka ñiamra. U la pynïeng ïa nga halor u mawsiang, u la pynskhem ïa ki kjat jong nga. U la buh ka jingrwai bathymmai ha ka shyntur jong nga, ka jingrwai ïaroh ha U Blei jong ngi. Bun kiba ïohi kin sa tieng burom bad kin sa shaniah ha U Trai. Ha ka jingïakynduh bakhraw nga la ïathuh ïa ka khubor babha ba me la pyllait im ïa nga. Ngam shym la tyngkai ïa la ki rmiang shyntur, kumba me tip, A Trai. Ngam shym shet hapoh dohnud ïa ka jingleh sbun jong me. Nga la pynbna ïa ka jingïarap ba ïaineh jong me. Ngam shym buhrieh ïa ka jingïeit bad ka jingbat jutang jong me na ka jingïakynduh paidbah. Hynrei to kito baroh kiba wad ïa me kin risa bad kin sngewbha ha me. To kito kiba ïeit ïa ka jingpynim jong me kin ïai ong, U Trai u long u bakhraw. Ka Gospel katkum u Markus Bakhuid, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 15 haduh 20. U la ong ha ki, Khie leit satlak ka pyrthei, bad to ïalap ïa ka khubor babha ha ki jynthaw baroh. Jar uba ngeit bad uba ïoh baptisma un lait im, jar u bym ngeit yn pynrem. Kine ki dak kin ïaid synran ïa kiba ngeit, ha ka kyrteng jong nga kin beh noh ïa ki ksuid. Kin kren ki ktien bathymmai, lada kin rah ïa ki bseiñ ne kin dih ïa ka bih, kan ym pynsniew ïa ki. Kin buh ïa ki kti ha kiba pang, bad kito kin koit kren. Hadien ba U Trai Jisu u la lah ïakren bad ki, u la kiew shapneng bad u la shong ha ka kamon U Blei. Ki synran ki la ïaleit ïalap kylleng sawdong, bad U Trai u la trei lang bad ki, u la pynskhem ïa ka jingïalap jong ki da ki kambah kiba bun. Ka Gospel jong U Trai.